Ka sor silong kala nangrit namar bau pai langgeri kasi ulanang bun bat ulanang tur sya kenong ba bat hakine gisngi ke silong kala yar syadu syamawyong syanong ra syanyumer syamawlei mau pat bat kam dai su kum haki arpeus nem menshwa ha kabala itu tang ya kajayau mau khar riat sam thia laj umkra kum kijaka sor ha kaba wat ka maulai ru lashim ba kadai gisnong kendong ka jingtur kinong kendong na kisnong beper kari kasi kala pen kispa tang ya kitrari ha kijaka sor ha kaba kajing kabatang banbu jing thiaru kamlong henry kabai wai pat la shabaneng bat nangta sa kabai bat kabai ding kaba hapsiu la kajong bat ambit ru ban yalam ye kikimi kikpa ki bahaying asem kine ki bapli habaki wanchasor namar bakim don kam ki im ha ka di jhur di jheb trai belasngi trai kenta di waidong di tiar langkot langkai ha ki rut surok bat ki la ban kershan yala kaying kasem langba kate kamai mansngi bat bam andamit menta ka sarkar kalaki kongre bat penher krat ya kinong di madan na kendai lat bat katai kadai kemat kabadon kamha ha kabaginong di badan kimdai ban penwit pat ya ki kali ki bayaj ya ki briu ke bayaj kejat ha katai ke surok kabala khap ngia bat nak ai ke bapau ya menta kalong ba ke municipal kan ha ban kenriak da kabot ya kitai ginong di madan lada ki ai peteng ban syong ha ki rut surok jong ke kendai lat hanrei kawan pat kamat ba haba ha kendai lat ka khap ngia kamot pran ka khap ngia ka ye maulong ka khap ngia hanrei kumno pat ba ka them motor kampat khap ngia satia hadu menta ba lada kinong di madan ki badon ha ki we ki jaka kin hap ban cha pen kenria da ka bor namar ba ka sarkar ke idon kam ya ka khoj ka suba bat ka jingkelut ha ka lit kawan kumta ka ju ka jingkeli kawan ba kumno ka them motor ka bala ban ngiem da ki hajar teli ki kali hanrei kam idon kam ya ka jingkelut ka lit kawan ka khoj ka suba bat ka bit ka biang jong ubabun balang hangne udon udak jingkeli ba kumno tang kinong di madan ha khandai lat ha mot pran kin hap ban ko ngu kat ba ko hukum ke sarkar kat ba ha ki khar motor pat ta hap up hadu da ke sarkar ya ka ei ka bakin rai kita ki basong basa ha ka te ke jaka bat kinong ai but jong kiru ki baldon sha Delhi sha Punjab Kanada bat kane pleng ka pen i batang ye ki barit bat ki batlot ba ka tanat pen roi sor ka nyon ben da ka bor kat ba ya ki bahaya bor bat ki riunut ka ha ban chupet jaudun darun ka sarkar kala pendem hagi khar motor bat kito ki cingkren kop ki basdang nadu usnam arajar khat phara ki sukalalong tang ki jingkren kesan rempai bat nangta sakato kepisa ka ba siu kai hadu arklur sha us i melim kala sulong kumba subret kai hamadan bat katai kadai ke jingjia ka badiau mestim sibun hakaba ubatlot ubasya nyon ben kat ba bahebor umki setia watang iwe inyu matru hakane ke sarkar MDA tu